Syam Babu Singha Saupusau Senam Karta na Karimganj Assam ubah ki khindiat sngi baladap la Kheiñ bau dewe na preng gibla yap ha ka Jingbthei bom Dynamite hakram do yong hatang sko East Jingbthei Hills District kabla jia ha ka step jonga santarik urempang araja apun rio la syampat ha ka khatar tarik urempang araja apun rio bau dang im bat kham yo bor na ka jingman saw la ong Kiba yeng ke la thang ya kamet yap jongno re jongno ha ka jingpor khat badim u hadin bakila wan shaw ya kamet jong u batra Karimganj Shushu Kibor Pinat District ke East Jingbthei Hills District kila pentip bana ka jingman saw yo Sham Babu la penkit shani grims bat ong bau la yap mena ka pratarik urempang araja apun rio bat IT ya kamet yap Kiba yeng Haka khat ar tarik urempang araja apun rio la yo jingtip penban bau Sham Babu udang im bat Kibor Pinat District ke East Jingbthei Hills kila shim jingkit khli bagila bakla ya kawai kamet yap da ka bashim bau dei u Sham Babu Kiba yang Sham Babu kila habban let me Shah office u deputy commissioner ke East Jingbthei Hills District haka khat lai tarik urempang araja apun rio la yo jing tepat bagi bahiyeng ru kila kam ithu ya kamet yap u Sham Babu na ki so score jong u bat shimti ya kamet yap haka pratarik urempang araja apun rio Wat lagi board district ki kedo balara yo Sham Babu shanigrims henry dan kai pot ea ban pensisha bat yamenta kadon gejingsa dum bakandai kamet yap jong no bala thang dagi bahiyeng u Sham Babu Kumbalong menta ka don sakawai kamet yap ka bom don ba ithu ni don bawan kam na lor kamet yap ka bala thang bat kumbalong menta ki wei pat lai phongot ki bala yap la dap yo jing ithu lot yaki na pedeng kini ki lai phongot don lai ngut ki Riewlum ki bala yap ka tau kemen rembai arpusan senam karta ha ka ba ya kamet yap jong u la le postmortem ha cleariat bala IT pat syakibah yeng ha ka nyau tarik urempang araja apun rio nang ta u heimon mi paslen sau pu prasnam karta hakaba ya kamet yap jong u lale postmortem hakli riat bat la IT pat chakiba yeng haka hinriu tari urempang araja apon rio bot lajar rejudge sangma sau pu isnam karta hakaba ya kamet yap jong u lale postmortem hakli riat bat la IT pat chakiba yeng haka hinriu tari urempang araja apon rio Shu ka kaipot na ka office u deputy commissioner but chairman ka district disaster management authority East Jingbthei Hills District Shah ka office u executive director ka state disaster management authority Shillong haka khat ar tarik urempang araja apun rio ka kedo baki don san ngut ki badang sha sumar han nigrims wei han nazaret bat lai ngut hakachar Assam Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya